Namarga jingang not bandang Pynneh bed ya USDO ke Petarkma Civil Subdivision uchai tania awas ti IAS war pedang kejing penmi ki bos sarkar ban penken ria kam ya new officer nagane ke Civil Subdivision Nongialam jong ke sur rupai ba ribhoi setngi ribhoi district ki pat sange ban beteng ya kejing Dawa ban Pynneh u Haka ke Civil Subdivision daga bong bau long officer bakloi bha banirap igi pat ba kathan bat kathan kadang don kam ye ki bakum kini ki officer namar kadang duna habarok iliang. Henin gesngi hakjing penlong jong senjuk kisang samla sinong ribhoi sepngi ya ka Youth Leadership Training Program hap sarkma hak bau MLA kathan ubak sos chano sotun ulawan poi kumukongsan. Nongialam jong sur poi ba ribhoi sepngi hak por ka batang kumasipo minit badon ka break kila ab lupa kemang ban ye Kynduh yo MLA rengkat dagjing tho ban pensungu yo halor kene kejing angnut jong Nongialam nak bentaka bit ka biang jong poi ba kathan. Matang sina yang ji kum ka sur jong paiba jong dong ri boy semngi hadin ba ka komite ka meeting ji ka ba ngilai Kynduh lang baro ki nong kit kam snong ki knun seng samla snong nang ta ki knun seng balang ki badon hapo jong dong ri boy semngi jungi ngi ka ba ngi ai kerteng ka sur jong paiba jong dong ri boy semngi jungi ngila long khlai trik halor jong ka jing sya pen kriya kam jong USDO Civil Subdivision jong Patarkma Civil Subdivision bar hakatu ko komite ka ba ngila dap ka khlai trik benai Jun arjar pru ngila Shim da ko rai bagatakal ka rai ka sur ka bangishim golong ba gidawa na state government leng ba nomi kmat jingi ba kinang pensa biang yaw ni SDO jong Civil Subdivision Patarkma hapo jong ka Civil Subdivision Patarkma jingi na marblai ba ngidang don kam bhai u leng ba ki rukom trikam ju leng ba ka jing trikam ju hapo kini khndiat benai ka ba mau uwan ba in charge kum officer in charge jong ka Patarkma Civil Subdivision bar mentang sni na leng jingi kum ki paiba rengkat ka sur jong paiba jong dong ri boy semngi ngilayo ban sumit ya ka city Sya u MLA MDC jongi bolong ru hujuk por ku minister in charge jongka committee and rural development bar hujuk por ku general administration in charge jongka government of Meghalaya ngilayo ya ban sumit ya kane ka city jongi hakbari bar kane ka ju ka issue ka tagalong habari bar ka jing perkriya kam ya u SDO jong Civil Subdivision Patarkma ngila pen pau u banalang jongi kum ki pajba jong dong ri boy semngi ngidang don kam bat nginang yai don kam ya uni SDO jong Civil Subdivision Patarkma jingi namar belai ba ngidap ru ngji seserong habang inu jor haki snam ke belai no nado bangila upgrade ya ka Patarkma Civil Subdivision bangi i ba kini ki officer ki bolen chat hapo kane ka Patarkma Civil Subdivision tang dia IAS officer bat ulom ru officer ba trei bhanam ta ki pajba jong dong ri boy semngi jingi bat ngilai kren bodu MLA rengkat ka jingtho bat kabastunat kolong na liang jong numi khmat jingi ula pentau singi ba na liang jung uru ukoi ban pensuong sya ka sarkar leng ba chief minister har bari bar kene ka jingkerpat na liang jong ki pajba jong dong ri boy semngi jingi ban nang pensa yaw no SDO jong Civil Subdivision Patarkma ban na liang jingi nginum song kikti ngini ap ya ke ban na liang jong numi khmat jingi ula kular khmat ka jingi ba wong ba Yaisha bani kumba kato kene por habari bar kene ka notification na liang jong state government kala penbi aka strict jong benai June arjar penriu barangi scam bar liang jong u MLA baru chief minister kini so ya kene ka jing Dawa jongi kum ki pajba jong dong ri boy semgi jongi balada kene ka jing Dawa jongi kamlong ka basiso ngin sa simpat ya ka senjam ka ba ngin sa pen tip pajba jong dong ri boy semgi jongi nang des kamat